ki President jong kilai teli ki unit bahap haka soyong Block Congress ki dei na ki unit ki bemtre kam show ong u ad hoc President jong ka soyong Block Congress Committee uba HDR lendo. Habagren bat kilat pathai kubor uba HDR badeiru umentri kampo yeng barim kejela ulaong bakitei ki unit bakentup ya kanong besam kamadan bitau bat kawalang kidei ki unit ki baklem terekam show ulaong ru basyen ka parti kan selek ban pentemai lot ya baro kinong kitkam jong ki unit baper hakatei ke constituency. Oh ya hakini hindiar sengi ngai kot kubor bagi don laingot ki presiden juga unit ki ba ong bagila resign no naka jinglong nong kit kam nyuki naka kam presiden te kum che thu ep ya ka jing shisha hadien ba house nam khat arhajar kha khandai hadien ba presiden joko Block Congress ula no kam how to snam te paro nadu ka block hadu ka unit ru hadu ki unit per ru kim tri kam shu te tat hadien ba o working president jungi o ba James o wan po maulungot bangi kendu kiri rong ba jong ka parti ba lanang ptha yang bangan nang bat sipor ye mi ka kam presiden kumo adok presiden but hadien bangla simti kumo adok presiden te ngela bat ka komiti jong ka blok ngela ya syong perhat he ba ka bakala dei yang bangin sedang ban hadien kat tu kat nepor ngin sedang ban pentemai no ya ki unit barok kawika konsulsi te namar ki bon ki jing bon ki kam ki bam la ban kiar bat sikini ki jingja ki ba bon rukom ngem sim la ban lek se ki unit ban pentemai ki unit te ki unit ki susah kam tu khamla shu ban trikam te dang hakini ki kendiat banai ngala ong yaki member jong blok ba ngide ban ya sedang no ban ya lek ki unit bro ban lum yaki member yaki unit yaki pajba hapo ko unit bangin pentemai no yaki nongkit kam te ki ladon kat tuat ni teli ki unit ki bala nang ya kendu pramaki hapo ga unit ba ki ladang ya pentemai bat nakaliang ga jungi ga blok ngin salek ban penskam te kini ki lightly ki unit tu ga ba kini ki laingot kila resign ga nong sap ga madan bitau bat ka walang te komo ong epi kini ki unit kim sim la trekam shu te ka jing ong jong ki bakin resign no komu presiden ngaso kam dan nong rem shu te barang alawat jing tipru te ngayo ka jing tipru bagi babon ni ki member jong ki hapo itu ki unit kim don shu hi amon ban dang kersyane ki ban pelong kita kinong yalam apa unit te namar ba kisnguthu bala da pelong ya ka unit menta kindum sya ajir syu kum ki nong yalam apa ka unit ki jongki te ki resign no anri kata ka jing resign jongki kam don baliu syu namar ba kini ki unit ki lalong difang kim sim tri kam syu te ngilai penbej hi bala da kumdum no hapo uniusnam Desember ngin pendap no ya kapan pentemai ya kinong kit kam jeng ki unit baro apo ka konstruksi brokoi ngana du nawat la dangarem ro ngamju
ngam ju i ya jeng don kam jeng pai ba ngali pe ha kan no ko por bi pai ba ki don kam ngali pe la kalong ha ka sobha la kalong ha ka sosi la kalong ha ki don jeng don kam ngang poi be hadu mentah empat ngadang persiang ban tri kam i bor berat kat bala naga benta ki pai ba nong kersian ki jonga po konsumsi